kong umensim kajing pentemai akhirnya kabur bakrau guru kabut kusoikan kajing slim nang itulah yakin neng atrai kopa yakino kopan penting ayin man kapin kajomi mistake kakayin Minya peteng baka jirai balai spa khandai pusan na batamai lai spa khandai pusan na batamai Don ulok kat uji sukodo em omdon ubayai dan lembat kaman kapon em omdon isuba itang dami marwe ring kata kaman lagi por dashi Kung mami on siyang hae Nopain pakoto Omdon ulok ubain kumyaga Em omdon Ching itchong ugabapalat shisha Bunsin ya penmong dagi kam bat jinglong jing itjong yang agaken mautong kum mau om judon jisu ba itang mami marwe ring kata kaman dagi ko dashisha kum Jing em lumakan sawai yang atum bat serpa apo kadonu jong aku pasel waktu selai lendi diam jisu ba itang mami marwe ring kata kaman lagi por shisha kum Tunggu peteng baka jurai ba aspa lai pukundai na batamai ba aspa san puwe na kabarim. Nginang ya chase yon aspa lai pukundai na batamai ba aspa san puwe na kabarim.
Ublay nam dakaburong kujomu. Amen. Check. Hello, check. Tungi sedang no ya kini kejeseng kabak hadu jong kini kejeseng samla kijibisar bdeng kabar hang ni kabalang pesulian mau kriya acha begini acha perang agar pa di sekretari jong kasinat ben pensungo ya ke program jong kini kejeseng hang ni kemit. Reverend Chairman, kini kelong program ini ke Janmit. Nong ilam jiruai, Master Reforming Mensong, boleh berduai,
Mustapan Tamboy, Bor Pengrop, Lum Jing Aingo, Kuayan Jing Sing Samla Balang Sanringi, Jing Sing Samla Balang Nongse, Subject Balang, Samla Kristan, Kebidaidur, Bat ke Gospel Ukres, Filipi, Nong Meningkong, Kot Arpinyo, Nong Kren, Reverend KP Marshering, Jing Ai Kublai Keliang Naga Jing Sing Samla Sinot di Chaman, Bat Naga Balang, Jing Penmena Naga Keliang Jing Sing Samla Sinot, Bat Naga Balang, Bat ke Jing Penwai. Reverend Chaman kita gelong program. Saya sin plat abdiang som hai pi ki para bi barok nadu ki pastor ki nusan long sharai ki khot ki delegates but pai lang jong synod ki khon samla ki long me ki long pa ki hep ki berit kar ki bala me don ha ni ge jeseng yang supaya pi kateng jong trai bon apne bi ja jong i u Jesus Christ ngai kublai ruya ka sang samla balang nong se ka balai lam mingi ha ki ruai pen ha men sim blin kur khu ya jikri ko dor ka jongki ni pa shu blai ki jing tuai u blai bo pa jing yu ba habneng kanung idap da ka jing sungu ka bkhra ku trabe ye jabang idon kumne ha ni ye ka bagantang ka jame ku trai ha ka ni jeseng ka ba khadu e jong ka ni sang samla ki bisa deng kabar hani kabalang mau kriya dan pau jisungu ia kejelam kejelan kat kejum musim aku jeba ko try duduk ke basdang jong ni kejesat berhadu ke kapor kau khot yigi bunyi seng langkum ni ko try ke ban mani yang benar burom ya keteng benar bor jome kerku yang kapor ya lam dong musim aku jong me pun khot yigi dono dia jimu berhat ke jong ko try dengan mani me ke musim ada ke jing shisha namar ngi pan dikini baro akhir ke jong try benar benar jong Jesus Christ. Amen. Ngirwai ke basan spa sau. Kejirwai ke basan spa sau. Berhadirin jong ni jirwai an khot di mesta pentemai bor pongrup benyalam hak bepuli nak ting jong blai bad hak jing duai. Turwai yaro yo jisu bad ya jing it bapalla. Hak ying syong ne bapernai udalej ban kre jaka kejirwai kaba sanspa sau. Turwaya roya ujisu badya jing in bapela haki ying shong le bapernai ban krejaka undangin oi lang hapneng ka jing men ba hang ta kan long yangi habai yu jisu yin ya ro jing jom kalbari Habangian lenti pilgrim kil obadum kin sashai undakisi jing leng lawai jiu nam yen shong bat utrai undangin oi lang hapneng ka jing men ba hang ta kan long yangi habai yu jisu yin ya ro jing job kalbari long ba shisha bad bangets kem ha jing shakri ya utrai dan shupen ha buram jing kus lai baro
ro lao quan ơn đa nhiên ôi lang hạp nền cả trình men ba hang ta can lòng ya nghi hà ba y yu Giêsu in ya ro chính trong Calvary nang ya sha prang pan siat un ai Gens hem bat sha ya u shen ki pliki kedapenai bat yen yo iu Giêsu undang hen bôi lang hạp nền cả trình men ba hang ta can lòng ya nghi hà ba y yu Giêsu in ya ro chính trong Calvary. Tia shua wingi lech lang khmat ke jong blai ke jing duai ngan pen ken mau khendiat naga ktien ke jong blai ka bingila ban shem naga shitiu pol shaki Pilipi kal nong ke baar ke dekhot naga ba pra bat kumju ru naga shiti banengkong u Petrus kal nong ke banengkong ke dekhot naga ba khat san bat ke ba khat riu bat kumju ru naga shitiu pol shaki nong room kal nong ga bakat lai ka dekhot naga bakat sao bat kumju ru naga sam ka ba shispa khat khandai ka sam ka number ba shispa khat khandai ka dekhot naga ba khandai bat kumju naka ju ka shitiu pol sha ki Pilipi kal nong ka benengkong ka dekhot naka ba arpinyo ki kentin ki bong kumni ti habau la sham ya u ya phi ulong ba khu kaktin jongme Henry tu kopi yau Jesus Christ ubau trai but what sumar sukher lupa ialah kejong kedo kenang ya keban penberai ya kejing kuak boman jongka tang bakarukom kejing im jong pi ai kan ya day berka gospel u Christ bala ngawan bat yo EP lane haba ngamdan ngan yo sngo shaphang ka jinglong jong pi ba phiyang skam hakawei ka mensim da ka bayapen da ka wei ka jingmut na ka benta ka jinget ka gospel ublain kur khui ka jing sha skor jing ka ktien ka jong u tungi lech lang khmat jong u ka jing duai ku try ngiwan si sin pat
ban ye kiulang ha kani ke yeng ke bekentang ke jong me ban penlong ye kani ke duan jo ke jing syakri ke jing mani ke jing pendan buram ye me kum ke jing seng samla senat nyai ngo bemedan rengkat bat ngi nadu mensngi thok ding kabame walam ye ki dekat ki delicate barok nalagi jong ki balang ki jongi ban poi ha kani ke balang hang ni mau kriya barnyai ngu namar ke jing alam ke jome ki kam ki jam ke jingi barok bat kumju enen ke sngi ngilayo ye ke jing lang perkat kam bangi yo ye ke jing yat ba ke jing nang roi jung ke kam ke jome bat kumju ha kani ke sngi ngi ko trai ye ko buram belai ke jome ke bapau hap deng jongi kum ke senat ke bau pat lang ujong me uyawan lang hakani ke jaka hakani ke balang hang ni mau kriya bane syam lang kum ki samla jo ki senat trai ngi aingu bamewalam ye shibun ki pat lang ban yo sngowi ke tin ke jema ban ye syakri me ban pen krawi ke kerteng ke jema le shishangi long ke sinat ke badang lung ke bareng ngidang kenjo kumba arsnam henrengi aingu au blai bagakti ke jema ke kner ke kti ke jema ke yalam yang ikut rai kum ke sinat nadu kini ki pastor ki jongi ki belong ki nong yalam ki bait ki jongi ki bai ti met bet mensim ban yalam ya ki sinat seprang ko trai ngi duai bet men isnai banang ya yalam yang ikum ke sinat bangin nang kenjo na wei mau jam so wei pat bangin nang yat na ka wei ka por so ka wei pat trai wat hap deng jong ke jing tenju ki bakrau dua ya ublai rap yangi bangin yalong kawai ngin yalong shitli kum ke sinat hi bangin la ublai banang ra sejrong ya ke buram ke jame ko trai ken rat wat sya bagajing start perthai wat sya ke bakenja perthai kan rung ha ke jing mut ke jing perkat jong kinong elam bat kumju hagi samla bakumno kinla au blai ban pentelun ye ke kam ke jome hagi por barok trai ngi dana kani ke janmet khaddu jeng kani ke jing syakri ke bangi ngin sepen kut no ye kani ke jing seng samla sinat ha kani ke balang trai ken rat ngi angnut ye ke jing yalam ke jome ngi angnut ye ke jing yai krishan bor ke jome trai ken rat kum kani ke thim ke khat yang ye kani ke janmet trai snai ban ye rap yang hi bagajing em bat kajing long kajing hi ai kan ye dai dur de trai bat kamon ke jome trai kan rat ye rap ye ki kun samla kajing hi wei bi wei bangin ra syaka perthai bangin pen pau syaka perthai ye ka dur jong kajing long khut ha kajing em kajing long kajing ik man lagas ngi bangin sakhi shiki wei ye ka dur ka ba phabriu ka jama ka ba memen tung shanya po jongi kam ki kun samla ba ka perthai kan yo I ko trai ye kajing phabriu ka jama kajing em ka jongi nang ko trai bangin la ban pen pau ye ka buram ka jama shiki wei il bat kum jo au blai ye rap ko trai bangin pen iru shiki wei ye kajing sngoret ke jama namar ba me long ubas ngoret ko trai kum magani ka tin ke jama ka khot trai kan rat ngaduai isnai ban ye rap yangi ban ye krishan yangi bat kan mau kerpang ru e ka balang hang ne mau kriya ka bakat ni kila penbiang penbet yala ujong upat lang ujong me trai kerku ye kinong ilam jongka ki pastor kinong serai jongka barok ki dekat komiti balang kilong kemi kilong kepa ki kun samla ki rempe ing kristan hi barok kawai
kiba dan ko try kan ka jingkit kli kiba penbiang penbet ya ki jing don kam jong ka jing seng samla ka sinot jongi kiba ngingilala ko try ban pendap kum ni try kan rat ni dan ro kan ka janmit yo syakri jemai pastor iba meju penan kam ko try be na ka we ka por syakawe pat na ka we ka jaka syakawe pat ka jaka Ngadua ya ublay ka ni ka janmit kumju. Minis na iban penon kam ya i. Nagabenta ka buram ka jama ka utray. Bat kumju nagabenta jongi ki badan na ka ni ka por. Bat hoot ya ki petru. Nagiyeng ki sem ka jongi. Langba ki YouTube channel jong ka jing sang senat ka jongi ka utray. Try ni duay. Baminis nay banyay kerku yang i. Kat bangidang ya syaprang. Hakilenti kiba kiba kelan kiba ngidai bani kendu. Ya rap yangi bangin bu ya mahaswadu. Ya rap yangi bangin kop ya kadur ka jama. Haga jing ka jingi kamaman lagasngi. Try shimti kini ka por badang sa jing jing syakri. Kiai kiba ngi pendap kini ka por. I can lang hapo ka jing elam bastat ka jama. Kerteng jama ujisu nong pendem nong suspa jingi dwai. Amen. Mendapat nginyo ban lum no ya kijing aingu. Bat kat badang lum ya kijing aingu. Nginyo snguru ya ki artli kijing ruai ki bakerpang. Na kebaningkong na kejiseng samla balang kesan rengi. Kabaar na kejiseng samla balang nongse. Tegum tanga kerpat ya kini kejiseng samla bakin ai kijing ruai jongki kawe hadin. Kawipat hadirin baldep kejing lum kejing aingu bagi di ruai bekerpang dan khot ya i wei nagin nong tumasan belong na alam jong kejing samla sinat kejongi tumasan o jerwa bin duai ban penkentang kejing ai jongi sya kakam kejong belai.
kum uyak sat ban lat na ki jing te ba kum shi da na ni long mu shem ban no no kun ban pelat yangi na jing te ban na te ba de jing it ba chong fa yangi ban na te ban yam ni ban na te ba ge nam jing da la kum ni Tungi duai. Niwana jan jong me atrai ban ban pau ya ka jing sngongo ka bakrau ya ka jing alam ka jong me. Ya ka bamela alam ya ka jing syakri ka jong i. Ha ka ni ka sngi hi baro ka wei. Kat aduk ka ni ka por ka bamenta. Ya ka basa sisin pat ko trai ngin yo ban snap ban syashkor ya ka kubor lemba ka ketin ka jong me. Trai me lawan lam yo syakri jong me. Uban bed eu sumbai hapo jong era trai. Ya ingo utrai ba me ko trai mela jupendan kam yo jong syakriman kapor. Kum ta trai na wairu ya ka men isne ya ka ban Christian biang u. Agani ka kelep mat aba unieng ban keren ni ka ketin ka jong me. Kan long ka jing bam ko ka jam sim ka jong i. Trai agani ka jan mit. Kum ki kon ki jong me ko trai. Ngi wan ru ya ka ban wan ra ya ka jing aisha ka kam ka jong me. Oh, trying it scam begini ki ai baro ki bingi asame. Kidai ki pamela kerku ya ka jing em ka jongi ka paman na kasngi. Ya da duai ko try ka ni ka por ya ka paman pengentang ya ki. Bagin long ki babet ya ka bangin pendan kam na ka bentah ka kam ka jong me. Hang no baga jeseng samla sinat ka jongi kan pendan kam ko try. To ai bagan long da ka jing kerku ka jong me hi. Don ringgar ko try bala ka jong sinat ka jong me. Lang bagi nang yalam ke jongi na do Sherman skateri bar ki wei ko try ki badai ban yalam bet ya snot akalanti ki badai kat kung kumon ka jong me bar isnai ru ko try ka ban Christian boring i banginang la ban syakri me ki por paro sngo ko pa ki jing duai aka kerteng ka jong Jisu pan amen. Toblen kerhu di ardli kisang samla balang kesandangi bagi samla balang nongse ki bala ai itu jirwai ki badan khubor ki bakarpang ki balong jengkerhu yang i baro ki biosno ki badan hakane ki jeseng bangai gitu ki biosno ru lengba ka live streaming yang ni ki jeseng hakane ki meet beliau nang kerhu iding syakri bogodor ko jongpi bagi sab ke bawla ai pin syakri pin sakhi ya karte ke jung trai bu nam nim jongi u Yesus Kristus
Mentang ilapai syakwi pat ke benta jong kejing mandi kejing uplay. Bakata kalong bagin yo ban syashkor. Ya ke subjek balang. Kabaong kisamla Kristan kibai deidur bat ke gospel ukris. Balapan syong rim na kasithi kejong Apostol Paul syaki Filipi. Kaldong ke bandengkong ke dekhot ke baar penyo. Ngisong komen sibun badan bangidan habdeng jongi yai Reverend KP Marshering. Iba le dorangkat badngi nadu ke jeseng ke ba shibu jisiteng bende ke pon opai sengi. Ngila pediang sopai i ketu ke jeseng ru. Badeng jadi isya ngila pediang sopai people store nadu ka jing yelang peratkam jong ka jeseng semla ki jibitu bendeng ke balong henden ke sengi. Ngilap community penyesem banyak kenduk yapi, ngisu kemen sibun, bapidlat pelap jaga por ke Bogor jong pi, ban penkongu ikajeng khot jong ke balang bajong kesenot hi, bayadon angkat bangi hari ni kajing sang semlasan ke baar, baban keren ru halor jong ke ni ketat subjek ke bangi kermen bo boleh un kerhu yangi, lingba ke kubor ke ba un lam lingba jong pi, na labanan sibun ki balai thu ya i Reverend KP Marshering ngai ilawan ha ki balang ha ki district ki pesturi ki ba hapo kasnat ko jongi rena ka banta ka jimun toy lang jong ngi kung pai lang jong kasnat i Reverend KP Marshering idi pastor iba dan ha ka umket pastorit ya ga jikri ha umket pastorit ka bahab ha kri boy mengi pasturi ide nakasnong kerdem he isan ha tu kabalang I lalong ru ha kisdem gwalet u executive secretary jong karib hoi sinot ya ka bai dang shu IT dang shen de haswa begin yo ban sha skor ya ka khubor nak ting de belang balu jong shakri inyer wai ka jing wai ka balais pa Henrio Popra ka jing wai ka balais pa Henrio Popra ku try jisu tang hamehi ngasem jingsuk jingmen sharum shane ngawat laslem tang hami ngalasem kejing ruai ka balai spa Henry Hufra Putra Yesu tang hami ngasem jingsuk jingmen Sharum shaneng ngawat laslem tang ha mingalashem tang u Jisu bala penhun yaga mensim jonga Jing im jing man ba krang Yesu me ai hanga jing sung jing ja than ya lawan ya me un sin ngak Ben ban jing I jong mi atrai yang ga kam shem len den dang u Jisu mala pen pun ya ga ben sim jong Jing im jing man ba krang Yesu me ai hanga ki ka birthday galadi jing slang kim la bendu ki wei ki lang nga
yang kim yang ram ai ru tang u Giêsu bala pen pun ya ga men sim jong nga jing im jing men ba krao Giêsu me ai hanga nga chu bang jing sgâu ha bư thay nga cần ta ya mi trai ha du jing ai ai ba chong mi yang nga bên lòng thơm mai tang u Giêsu ba la bên buồn ya ga men sim jong nga jing im jing men ba krao Giêsu mi ai hanga Kejing kublai ya pilang baro iwei pe iwei. Haka kerteng ke batiang tam ke jong trai Jisu. Ubalong ke kubur ke jongi. Bat ngin dang yaya tu kana syapang jugu. Wat hadu haki artaba. Bada shisha ula lebha yangi. Reverend Chairman, kublai sibu niki kentian jong kajing pedang sobha, kajing penitu, bat kajing iet, kapapi pilabu yang kinong kit kam juga kajing ngeseng samla, kajepi senat pedang, ki prapustor ba iet, ki balong ki kepa, ki henman, bat kumju ru, ki para, ki jonga, ki teman besan. Ya pi kit khot kit delegates ki parlok samla ba iet baro kabalang mau kria bat ya baro ki balak ban yo sngo bat ru ki bayo i bat ki be don rengkat bat kane ke jingseng leng ba jo ka teknologi ka bangi don hagi sungi ngadap da ke jingkemen ka bakrau ban yo e kane kalat ban yeng hapdeng jongpi bat nga ai ya ke jing kublai ke bakrepang ya ke balang mau kria ba pila penpoi hanga syakane ka jing eseng bat kumju ru pila ai hanga hakane ke janmiet ya kane ka pulpit ka jaka kentang ban ya lam syakat wei mayan ke bajiliu jong ka ketian ke jong blai lengba jong kane ka subject ka bapi pilabu kasinat pedeng ngakwa ban ong ya pi baha kajing bu bat kajing perkat ke jonga ngakwa ban ong hoi pidei kasinat ke badang shen tenrei ngatip ya pi kum kasinat ke baklan pidon Gibril pidon Gabor pidon kajing la bat kumju ru kajing start bat kajing duai ke jonga kalong bapin long ru kasinot kabadon ya Gabor bat kajing alam kajong umen siam
ngadwai baka kejat ka jong pi kandang skam ban yai. Kakti ka jong pi kandang yai trei. Kajabing kandang yai perkat. Kadok nut kandang yai sngotu. Ia ka jing dawa. Jong kakam. Ka jong kenrat. Ka subjek ka bangidon. Hakan ka janmiat kalong. Kisamla Kristan, kibaya daydur, bat ka gospel ukris. Kadika subjek kabajiliw, kabayar, kabakraw. Bat ngatip, bangan nomla ban kot lut dia ka. Ngan nom tip lut, bat ngan nomla ban keren lut dia ka. Kaya ka mga don na ka janmiat kalong. Tang banyalam jengmut ya pi. Kat to, kat ni. Kaya ka miat ka bakriat. Bat nga kerpat ya pilang baro. Bat pin yai syak bat nga. Hakani ka janmiat. Kanong rim juga ka subjek kalong. Nakasiti ka jong Paul si kanong Filipi. Kalnong kabanukong bat katkot kabaar punyo. Tenrei na kabanta jong kan ka subjek bat bangin syai ba ya kan ka pang. Tongin ya pule nadu kabaar punyo. Hadu kabaar po kendai. Tang ba karukom kajing im jong pi ai kan yadai bat ka gospel lukris. Balangawan bat yo i ya pi lani habang ngamdon. Ngan yo sngew syapang ka jinglong jong pi. Bapi yang skem haka wei ka mensiam. Daka baya pen daka wei ka jingmut. Naka benta ka jinget ka gospel. Bat klem da pensyap tiang yapi haka ka ru da kita kinong syun kabalong hapi kadakshna ka jing penjat Henry hapi ka jing pen imken kataru naublay naba hapi laay nakabenta ukris omtang ban ngek hau Henry ban syak shitom ru nakabenta jong u. Ublaun kerku ya kajing pule pa kajing syak skor ka jong i. Ya kaktin kabaim ka jong u. To gini aduai. Blay melapan yang yalau jong syakri hakan agamiat. But what nom pen yang teli u bablay. Penslek u da kajing penslek blay ke jong ma. Shimno ya teli u jong a. Kadonut bat kal longer niang ke jong a barok ke wei. But ai hangi au blay. Ya kaktien ka baim ka jong ma. Leng bajo ka deka subjek ka pengidan. Hakan ke janmiat. Leng bau try berundang pen ba i jongi uji Krist. Ngipan bat ngiduai. Amen. Kisamla Kristan kibaya daidur bat ka gospel Krist. Kaneka subjek kawan hakadur jong kajing angnut bat kajing dawa baki samla Kristan kin ya daidur bat ka gospel ukris kawan hakadur jong kajing penken mau ya kajing bubek kajing mang bat kajing temu ya kajing jong ki samla Kristan bakin ya dai bat ka gospel ukris. Kadai ka jengkot.
syaka jing yit benia la nia dai dur naem bat ka gospel ka jong Chris ka bengialap kanika subject ka jubab ru ya ka wei ka jingkeli ka bakordor berkata ka long da ei enteu ya ka jinglong Kristan bat ka jubab ka long entau ya ka jinglong Kristan da ka gospel ka jong Christ kisamla Kristan kibaya daidur bat ka gospel u Christ ka jingya daidur kane ka jingya daidur ka penken mau ya ka jingya seriem similarity ka penken mau ya ka jingya day connection lane ka jingya long tick identical but uji sukres ka kedau ya ka syap ka muhor ka bau uji sukres udan hangi namar ka jing sisya ka long balatau yang i am hakadur jongnoro Henry hakadur kajong belay kaya tu ya ka senam kajong Yesus Kristus kabamanga bat mapi ngia don benta hadu ka dioksi ribonucleic acid neka DNA kabangiong ia daidur kamut matching lakalong katkum ka jingjia katkum kapor ne katkum kalariti ban syuai nuksa habang ilek syagayeng yap breu ngihapan penyadaidur bat kata kajaka nyemlak ban lek syagayeng yap breu dakabaya risa ya kenhoi kumbalek pet football ladang ilek syagayeng ya to ngihapan penyadaidur katkum kata kabadot nyemlak ban syulek dak bapong dak patrun lengkot nelek dak swimsuit ban ngi kisamla ngi tip ha ngi sngothu ba ladaya keren syapang kap jing penihap kajuti kadeban yadei bat ka sweater neka jansem unektai udai ban yadei bat ka kot ke jongi ndon kamban batai shibun pitip ha ki perlok samla kamtam kini kisngi kumno ban penyamat tenrekane ka subject keong march with the gospel of Christ and no hypocrisy mla bandon arsur ar jinglong ne ar jingmut kadai bandon kajing ya daidur jong kaktin kabangi kren bat kakam kabangi le kikular kibangil kular bat ki jeng pendap kibangila dai ban pendap kasopti kabangi pong kadai ban don kajingnya dai bat kajengkit kli kabangi don ladapi pong ni kasopti upastor penyadai ka kumu pastor lari pipong ya ka sabdi ka jong pulit le ya ka kum upulit lok ba ye jonga ka khotru ya ka jing penyadai
ya kamet bat kamensim. Lada pisong hane ajing seng. Syong baro arteli. Wat syong tangka met ke jong pihang ne ajing seng. Kamensim ru kade bandon hang ne. Lada pisong hane ajing seng tangka met. Kamensim ke jong pisawai pat. Kam dondor. Bat kam don jing mut. Lane haba pisong haga yeng ke jong pi. Syong bat met bat mensim. Wat syong tangka met. Kamensim ke jong pi kadan syawai bat. Syong bat met bat mensim. Namar ketien ke jong belai ke ong. Hadu ke jengek ke jong pi. Kadai ban ya daidur. Bat ke jengle. Kisamla Kristan. Kibaya daidur bat ka gospel ukris. Kane kat khot kathau haga jing sisha ya garukom im namar upol wong hang ne tang bakar rukom ka jing im jong pi ai kan ya day bat ka gospel ukris haga rukom im kamut nadu karukom perkat karukom skautu karukom pet karukom le ka conduct ka behavior hadu ka bengiong the total way of life habati jeliupat ya ka ketien Greek ka bala pendon kam hang ne bala pen kelakasi rukom im ka kamtau ya ka jinglong nong shong shnong citizenship. Namar ka ketin Greek kepala pendon kam hang ne kadai ka polite yuste. La ban kedau hang ne. Baka shnong Filipi kabayang hakisla kendau jong ka Europe ha Macedonia. Hakata kapor kalalong ka way na ki Roman colony. Nadu kaktien, hadu karyam, kimar kimata, kariti kedustur. Bat laju ongru ya ka Filipi, a small room. Ka room keberit. Bat kibreu kibadon ha kata kasyonong, kiyo ya ka Roman citizenship. Kinong Filipi na markata, kibayo ya ka jinglong nong syong senong jong ka himarom batkum ka Roman colony day hang ne ba upol upen kan mau yaki upen kan mau kerpang kamtam ya ka balang bakum ka balang pidon ban ken mau what glad Bapi daipat kinong syong shnong jong kabneng a colony of heaven kashnong Filipi a colony of Rome pi kabalang kan mau wat kelat di kajing sisya ong upol a colony of heaven bat ladangi keli ya kajing keli nadu meno ngi kelalong kinong syong shnong jong kabeneng meno ngi yo jengbit ban mano ba ai bor yang ngi ban long kinong syong shnong jong kabeneng kajubab kalong nadu balapen em yang ngi nadu balasat yang ngi dakas nam kajong ukris nilayo ya gahok banlang kinong syong shnong jong kabeneng bat ladang ngiem yo un yakun un yaksat u Jesu Christ na kabenta jongi bakilayo ya gahok dakas nam kabakordor
kabangalate nagabentay jongki halor jong ulum Kalbari. Bandon mano lok bait balak ban pensange yang bangin yo ya ka jinglang nong song senong jong ka beneng. Baladang yem yo deutrai jongi ubanya sait nagabentay jongi. Pangalale lut na dong syadon nagabentay jongki. Bat syah yaki. Kasnam ka jonga kadang jauh haduk mentah. Bat kidon ya ka hokpa. Ban long kin nong syong senang jang ke benang ngalasiu yaki dekat dorba kasnam ke jonga halor jang ulum Kalbari kisamla Kristan kibaya daidur bat ka gospel ukris kamudru namar kata kum kin nong syong snong jong kai hima ki beneng ha ka perthai te henrei om jong ka perthai pendap hok ya ka kamram nong syong snong jong ka perthai bat kin mau ha ka perthai te henrei om jong ka perthai kisamla Kristan kibaya daidur bat ka gospel ukris. Jingkeli ka bangin keli hakan ka por kalong. Ka ay kan ka gospel ukris. Bat ngin ya kelilang say kan ka way ka jingkeli bat kata kalong. Ka ay ka bala penlong ya upol. Ban kren siya pang ka rukum im. Kabaya daidur bat ka gospel ukris. Parlok ba iye jonga. Kap gospel ukris kaba upol ukren hangne katkum kane ka teks nginya pechua katkum kane ka teks ka gospel ukris kaba upol ukren hangne kadei ka jing yalong kawe ningkong nganya tu hok ipi bangam sim lapoi perkat bagajingnya long kawai kandai kamat kaba khamat kaba upol ukdau haba ukren sepangga gospel ukris namar sisin jubab hi nyelak ban jubab ban ong bagarukom im kabai dai dur bat ka gospel ukris kadai kata kajing im kabangi im katkum kajing khot ublai kum kindong kit tin sim ke jong u ngin yang hakal yang ka jong ublai ngi kok ngu ya ka sur ka jong u ngi em ya ka jing em jong ka jing yaro bat ka jing buram yo u ka jing em ka ba ya thu ya ki wei ya ka jing pen em ka bangi ngalayo kumoong ka ni ka simru ka jing em ka ba saki ka ba aiti ka ba pa bat ka ba len ya lade bat ngim im shu na ka benta ya lade Henrengi im nakabenta ukris. Kajing im kabasyanya hau belai hakipor baro. Kajing im jong kajing syakri. Kajing duai. Kajing pendep hok ialah kabenta. Kine baro lok baie. Kilong kibadai. Kaai katakarkom im. Katkum ka gospel lukris tehenrei kabanengkong kabalami na ukulam bakordor jong pol kadei kajing yelong kawei namar upol uong hakane kabenta kawei kamensiam kawei kajingmot upol kalak benlang baulayo i shibun ki ai haki weipat ki balang hakata kapor ulayo i ka balang Galatia kabalaken riak no nauta ubala khot ya ka hakajing ai syaka weipat ka gospel baru pol uong ya ka ngasngau lengo
Bapila kenria no sian kata-kata nau tau belakot ya pi haka jengai ayu Chris ya ka pat ka gospel. Ban penkelas new ya ka gospel o Chris. Bat ya ka balang hak korin. Upol ulayo i. Ya ka jeng penpau ka jongka. Ya ka jeng long ka baya pat ka baya pra. Bakaladon ka jeng ya prat haka balang. Nga ngalong ujong upol. Uway pat nga ujong Apolos. Kiway pat nga jong ukepas. Baru pol ukeli ya kiuong. Lapin ya bentamo. Ya Chris. Haka balang ka jong pi. Hakorin. Naduk meno lapin benta ya Chris. Haka balang ka jong pi. Kabalang ha Filipina markata. Upol uyoi. Baka don hakaya ka pressure. Kabanabar. Bat kumjuru kabanapo. Kiba presyang ban penyaper. Bat ban pensapret. Kaladon ka mensim. Jong ka jingya keni. Spirit of rivalry. Kaladon ka jing kwan. Mentoy yalade. Bat kaladon kajing tengan ya ka buram. Namar katau ong yaki ubanjur upol. Yang skem hakaway kamensiam. Kaway kajingmut. Yang skem hakaway kamensiam. Dagabaya pen dagaway kajingmut. Nakabenta kajinget ka gospel uong. Ka teamwork. Namar ka kitin Greek kabala penon kam hakane ge benta. Kadai kata ka sonen. Atau ya ka jing don kam ya ka jing trailang hak athletics. Lada dai ban job. Ka syong hak ka jing trailang. Madan ya lekai. Kandai ka jing trailang. Bat kelmau ka jing trailang. Bat kelmau lada P8 World Cup, pick World Cup. Portugal ke job. What I buram tang Ronaldo. Kadai ke teamwork. Jong barok. Uang namar kata kawai ke mensim. Kawai ke jingimut. Kajing trailang, kajing buram mar kaliang. Kajingit. Nama rupol ulayo iru baka balang nga Filipi ka don haka ya kibriu kibaya per iway na iway pat mix people. Ha Filipi ngilakban yo i baka don ka Lydia. Katu ka business woman ka pangilakban ong. Ka nong kayi ka business woman ka pangilakban ong. Ka nong kayi ka badi gitu ki jan sau putu. Ha Filipi ki donro ki briu ki ba kumjong utu jailer unang abandi ugat uba briu ubala kelabamut andalaki utu jumai hapatok kabala pelaj penpra ya ki jengkang jong kapatok bala penkelabamut ya no jailer ha Filipi ka don ka to ka slave girl ka to ka kentem raw. Kepala bek no ekik suit na po jong ka hadin bakalah kela ka bamut. Wat la pia per namar kata ong upol. Ka jinglong ka way. Kalong ka bodon kam namar ka jinglong ka way. Kam syong ha ki background ki ba per ki bangidon. Hendra ka jinglong ka way ki ba upol uong ka day. Kata ka jinglong ka way ka bangidon. Nakabenta ka gospel ka jong Chris. Namar kata uang penya dor bat ka gospel ka ba penyo ka way ka jengmut. Kot namar kata upol. Ya ka jingelong ka way. Ha ka balang. Lada ka balang mau kriya. Ka don nekit kot ke jong ka ki way ki bayat siya ka diang. Kiway pat kiyat siya kamon. Kiway kiran siya din. Kiway pat kiyat siya kamat. Siya no kabalang mau kriya kan poy. Poluang idon tang kaway ka jung temo.
Ban ngi don tang kawai ka gospel. Baru khotru saka jing long kawai jong ka donut. Baladon kano ka jing ya pa yu ong to sop to span. To loj to lau. To yahun to yasukna. Namar ka gospel ka bangidon. Gospel jong ka jing pen yasuk. Gospel of reconciliation. The gospel ukris. Penyaday dur. Bat ka gospel ukris. Upol. Habang ipek ya kan ka teks. Ukran ru. Saya kaway. Kaya kan ka gospel. Kabaupol uang. Katkum kan ka teks. Kadai ka gospel. Kaba klem syapting. Klem kenrandin. Namar hakat kot kaba arpu pra. Kaba ngila pule menega ong. Bat klem da pensyapting ya pi. Haka ei ka eiru. Da kita kinongsyun. Kabalang ha Filipi. Haka takapor. Kalamatru kato katne. Ya ka ei kaba upol ulasya. Batakat kot kaba laipo namar kata upol ong yaki. Haba pidon kaju kajingele. Ya kaba pilayo i hanga. Bat menta piyok sngau. Bakalong hanga. Kay kaba laja ya upol ha Filipi kalong. Ba ula syak kenok lamler. Ula syak syok. Bat ula syak bread syak patok. Kibangit jong ka Pilipiru. Kaladon kapor berkikap. Bakila syak kumta kumbasya upol. Namar kata uong yaki. Wat la pensyapting yapi. Wat syapting. But wat kenrandin. Namar ka gospel ka pangidon. Kadai ka gospel ka baklem jing syapting. Klem kenrandin. Namar kadai ka gospel ka basyisya. Ya kanai ka gospel. Upol. Ulamat. Bat ula syam hidalade. Ya ka jing sisya ka jongka. Habapai. Syadin, kendiat ya ka menor ka jong u. Kum usol jong ka Tarsos. Sisien menway ulalong. Unong penisitam ben ya ka balang bat ki bangait. Unong ya lek Persia. Ulalong ureu satar u erang ureu penihar put u bomdon kano ka jing sngau. Wat haba ule ya kano ka basneu. Hakapor balentamau yo Stefan. Ketien ke ublay gaong. Te usol ulaya menjurlem. Ya kajing peniap yau. Kamut kajing peniap yau Stefan. Ki umat kim shim la jau. Kadok nut kam shim la skosen ay. Henry kam mensim bitar. Kala ing ha usol. Kiwaite, kilaya tep ya Stefan, bat kilaya penlong gajing yambriu kapakrau naga bentajong u. Henry usol ula penjot ya kabalang, udah laj rung man la kayeng. Bat haba ula ringno ya ki breu senrang bat kentay, ula aino ya ki syagayeng bendi. Ong ki kam ki apostol kalnong kapapra, kat kot kapaar bat kabalay. Henry hagalenti siya Damascus ulaya kendu ia gabor kaba umla syu banyakun Persia kabor kaba klantam hangne hapertei Henry kaba dap da kajing iet bat kajing isnai kat ba udang persat hagajing berngam. Bat kajing peniap ya ki nongbot ki senran kajang utrai Jesu.
kat ba udang lek ula poi hajan Damaskus tien ga jong ublay ga ong kendet lateng shine lep saudong ya u da ka jing shine na beneng barktien ga jong ublay ga ong ula kelon kram hak kendau badulios ngau ya kaktien ka boong ya u sol balay me pensitam ben yang bat kane kaladai kasur ka bohok kasur ka shisha ka jang utrai hadu ba usol uladai banjubab melong uai atrai kasur ka bala jubab yu kata ka por galong ngalong u Jisu ya ubame pensitam ben kalong ka ba ya me ban kenjat persya ya jideng tendung tien ga jong belai ka ong ba ula kenyo ula ngau mayan ula ngau ya kasur ka bahok bat ka ba shisha ka bala dong palat ya ka dok nut bat ka mensiam ka jong u bat kaddu ula jubab atrai ayu meman yang banle usol kum ubreu ubam jutep ya ki umat ulayam bat ulamat hi dalade ya ka jing shisha jong Jisu bat ka gospel ka jong u bat ula thok namar kata ya ka na ka shiti sya ka balang ha Filipi ban ya thu ya ka jing shisha jong ka bor jong ka gospel ladang ipule kal nang ka balay kat khot ka ba khat pra kaya thu baka day ka na ka shiti kaba upol uto daki umat ngalayam ang upol habang ato yapi kabalang sa Pilipi kabalang ha Pilipi kabladay ban yang apreng sibun ki jing ele bat ki jing pensyoy upol uang namar kata wat syapting wat kenrandien namar kadai ka gospel jong ka jing shisha bat kat no tam lok ba iet sa kendiat ye nei benta nga iet palat banyak keren siapang kisenran ki jong trai Jisu hoot kala don bat syai bha ya ki ai barak kila artatin kila sngotlot, kila deko, kila sange ru sipor, namar kila shepting, kila ritmen sim, kila herser ngiu, kila mut ban kenran ong kaktien ka jong bulay. Baru try ula kubur, ula tip haya kata, bakam day ke besuk yapi kisenran jonga. Haki kentien kiba kaddu jong u haka kamra ka bahaneng uloong ngaladuai jur naga benta jong pi bat ka gospel uyok nes kanang ka bakat nyo kada ka jing duai go try Jisu ula duai jur syala ukpa naga benta lagi jong kisenran te Henry lok ba iek jonga wat hadin kajing yat lenti lengba ka eryong erngit kajing artatin udak jing kele uba heba uba kisnran kelaya kendo kajing sayang kajing kutlat ki umat ki betuit kajing ritmen siam kajing syak penting bat kajing syak penjak buram hadu bawai no hi kabak kemen kalong
Bakila yang rangba. Kila long rangba. Bat kila yang skam hadu bakut. Baca kesenran ke jong try Jesu. Hadin jong ke Easter Sunday. Manosyu badang la ban set ya ke sentur jongki. Manosyu badang la ban pensange ya ki. Manosyu badang la ban penting ya ki. Kim martatin. Kim kenrandin. Kim ting bat kim salya syuhi. Wan kat bawan. Ja kat baja. Tole kat babile. Pem la syu yangi ong kisenran. Kilaya yang rangba hadu bakut. Bat pila jukli lok ba ye jonga. Balai ba kilaya yang rangba hadu bakut. Ngakwa ban jubab ya kata jengkeli lok ba ye. Bakilaya yang rangba hadu bakut. Namar kadai kajeng sisa. Ya kajeng em. Kajeng yad lenti. Bat kajeng sisa kajeng try Jesu. Kilayo lagi jong kikmat. Kilayo sngew lagi jong kiskor. Kila tephi dalade. Kila syamhi dalade. Bat kila madhi dalade. Makite. Day utraihi ubala khot yaki. Kila ya kendu ya u. Kila ya, kila yang, kila ya bam, kila ya dilang, kila ya syong, kila ya sakbat u. Kila yo kila jong kikmat. Kila mat halaga doknut. Kila syam ya ukum ba ulang. Bat kila sakihi dalade ya ki ai baro. Bat kila day maki ki eye witnesses. Kila day maki ki sagi. Te mano syuken badang la bandang penyoi yaki dakung wei pat ki wei te ki la ban ong o ki priu ki wan ya thu yangi baki yo i kumta syapang Jesu MP ong disenran ngete ngi yo i daki kemat la jong Manosyu badang la ban pensngeu yaki dakung wei pat. Ki wei te ki la banong o ki breu ki athu yangi baki yo sneu kumta. MP ong kisenran ngite ngi yo sneu daki skor la jong. Manosyu ken badang la ban pensngeu thu yaki dakung wei pat. Ki wei te ki la banong o ki breu ki pensutu yangi bakalong kumta syapang Jesu MP ong kisenran ngite ngilaya krenhi bat utrai jongi bat ngila sutu umut kumno ban ngambak la bagi senran kila ong hadu kabakut nyen yeng ya ganega jeng sisa bat syadu kabakut kapertei nyen led pila ban peniap ya kamet dan rai pinam la ban peniap ya kamen sem jongi namar kadai kajeng sisa kam kapustol nang besan kat kot besau po sawei kaya tu ya kisenran. Tehaba kila lakot haki ya ki apostol. Kila ya sempat ya ki. Bat kila ya adong ya ki ban ya lap haka kerteng jong Jesu. Bat kila pelait no ya ki. Kite kila mi no nakmat katakar dorbar. Kamut kisenran. Kita ya kemen. Namar balanyau ya ki babet bansa penjak burom naga benta kata ka kerteng ka jong trai kam apostol pesan kat kat pasau pau sapway bat kim salia kisenran hadu pekut
Pet ike tradition ke bayatu ya kerkum yap jeng kisenran kam dei kemulumula. Kajing yap jong kisenran it was gruesome. Don ke basyak peniap. Ke basyak pensyutam. Haga wajlam hausum ka kurat ka ding penada markongpong bat haga dur jong X. Don kita syak haga tenam, don kita syak lentemau, don kita syak penahap najrang, don kita syak kok sni imro. Kata-kata kerukum yap jong kisenran ke basyirkai. Tenrei mano bala ban pensange ia kisenran. Don bala ban pensange ia ki namar lok baien. Kadai kajing sisa. Kadai kajing sisa ong kisenran. Syadu bakut. Ban yang hakan kajing sisa. La hangno. Bat menoro. Lok baie jonga. Ka gospel o Chris. Kadai ka gospel. Kaba ai ya kajing job. Hakam madan tma. Jong kajing im. Kindiat. Let's say barok ngitip kibaya pule kot. Ki kena school, kena college. Ka Filipi. Kalalong ka madan tma. Hakaba Mark Antony. Badu Octavian. Kila penlim yau Brutus badu Cassius. Ki balalong ki nong di. Bat ki nong syat kela jong Julius Caesar. They have Filipi. Bau Mark Antony badu Octavian. Kila penliam yo Brutus bat Cassius. Bat hangne upol uang namar kata ya ka balang ha Filipi. Ka balang ka bagi sumba meding jong ubaman. Ken namla ban pensange ya ka jeng sisa jong ka gospel ka jong ugres. Uang namar kata what nam syapting. Yang ha ka jeng sisa jong ka gospel. Pet yaki ai baro. Daka kemat ka jong ublay. Bat yang hakaliang ka jong ublay. Ka gospel ka upol Ukraine hangne. Ka dairu kata ka gospel jong ka jing syak sitom katkum ka ni ka tek. Namar kat khot ke arfu kendai ke ong. Nabahapi la ai naga benta ukris. Om tang ban ngait hau. Henry ban syak sitom naga benta joku. Kasiti sa Filipi bangin tip. Kadai ka way naki prison letters. Kaba upol utok ikan kasiti na patok. Kamdon kajing sengan. Bat kajing tikna ya kajing im kajing u. Ngalak ban laj yang ni na patok. Ne ngalak ban yapno la syai. Dai namar kata-kata orang itu kita kot ki bangi pule ya kani kata kot bal pensyong no rim ya kani subject upol uang langawan bat yo I ya pi lane habang amdon. Mdan kajing artatien ong upol ya kajing im kajonga. Kenrei kena ka shiti se ka Filipi la tipru e ka kom ka shiti jong ka jingkeman joy in suffering ka jingkeman wat hapdeng jong ka jingsha sitom la patok ne habar upol la syak bek thong ha ka perthai ka basyun yo Chris bat ka gospel ka jong u kenrei u ong mentang ngakemen how try ngakemen haki jing syak jonga wat hapdeng ki jing ki jing yale ki jing tenju namar hakat khot ka arfu wei wong namar yang ka ban em kalong Chris bat ka ban yap kalong ka jing mentoi keng pen ya deidur bat ka gospel Chris namar kata what hapdeng jong ka jing syak sitom kasngi ka basit kerang kamit ka bangiu jong ka jingem hapdeng jong ki jing
kijing yale bat kijing tenjo bat kanega gospel adang ikran ni kajing sisya kasdang hina du utrai Jesu bagadega gospel jong kajing syak sitom ula syak sitom ha kajing yat lenti bat hadu hagat samani syadu syalor jong kadeng pena bat keba iye panya keren syapang jong u kalong ba ula yaine hadu kabakut hooj ula pen pau ya kajing tang jong kajing ia makper gat samani uang pa kaneka kurite kala ketang palat yang ngamla syu te pa pansya balada donlat uang ai baganeka kuri kan lait no nanga ula syak ing syak sitom sempat ke pansniat hakli ki sumber ke senam kala jauh bat halor jong kading pena ulamat ya kajing snow long marway kajing syak ino pa uang kadeka puar bat ka klimat ka pangadon kam ya pi ngadon kam ya pi pa henry wat ma piru ma pa pila ino ayama uyam malor joka diang pena uang eli lama sabak tani henry aingu ya hadu kabakut hi ulala ban IT khadu halau pa baru huan ka mensiam la ka long kumno ru ka gospel jong ka jing syak sitam kopa hakikti ki jong me nga IT no ialah ka mensiam penyadai dur bat ka gospel ka jong Kris namar kata what happening jong ka jing syak sitam kalak benlong hapdeng jong jing pang ke jing sitam kiba pipi ya kendo bangat wai lok ba e jonga bau blai un don rengkat un aibor bat kerku kerpang ya pi kiba pang kiba sitam barang akwa ban ong ya ne wai onda pila jam sya siliang jong kane ka Jordan kawai naki kana kabakrau kandei kakana syapang jongpi kamdei tan kakana ba hapertei ngalayo ya kajing penkia nautrai ngapang kanser ngayo jing penkia nautrai ngapang dap syadam ngayo kajing penkia ngapang kijing pang babun jaj ngayo ai kajing penkia nautrai hapertei syak bangan ong ya pi lok ba baka wei na ki kana ke bakrau ya pi ke pang ke sitom kandei ke jong pi baka takalong ba anda pila syong harut jong kawa ke ba internet ke ba sngur clear pin ya tu kana da ke jung kemen bat ke jung syat kemen bat pin ong ya ke kentien wat lang am syum layo ya ke jung penkia ha ka pertai tehenrei ngalayai ne bat lautrai hadu bakut bat kata kandai kakana kabat tiang tam jong kabeneng hangta haga madan pelang kaba internet lok ba jonga pensarin sit kumbarin sit kaskai kajing sitam kajong pi hang ne hapertai kanam dondor ai ruam anda pila poi pensyong harut jong kawa ki madan pelang ki ba internet pensarin sit kumbarin sit kaskai bat kana kajong pi yang ta kan long bawat lang am syam layo ya ka jeng pen krea henry ngalayai ne bat lautrai hadu bakut parlok ba ie namar kata ka ka khana ka pin ya thu onda pila jam syasiliang jong ka Jordan baladanga kli ya pi kum ki samla ka ka khana ka pin ya thu kalak banlong pin sa syong te hatrai jong uding snap kor
Pensa syong hatrai jong sok po nong klau. Pensa syong hatrai jong ki sentiu ki itnat. Bat ngatip kalak ban long hooi. Pensa ya tu ya ka khana jing e jong pi. Hapertei. Ten rei ngakwa ban ong ya pi. Wat klet ban ya tu. Bagajeng ai ukris kalabyang ya pi hapertei. Pensa syong hatrai usok po nong klau. Bat wat nom ya tu kana tang ya kajeng ka pipidan. Henry ya tu kana harut jongki sentiu kiba itnat hapo jongki. Bagajeng ai ka jong kris kalabyang ya pi. Menba pidang don hasla jong ka percay. Kisamla Kristan kibaya daidur bat ka gospel ukrist. Ka gospel ka bupol ukren hapde ka dairu ka gospel jong ka jing ngaurit. Namar upol uyo i hagin nong Filipi bagi don kawai kajing sarong bakatagalong bagi sarong ya kajing long nong syong snong jong ka himarom bagi day ka Roman colony ka center of culture jong ki elite ka don na Filipi. Te upol ubo ya ki ya ka gospel jong kajing sngorit kajong turai. Bau turai ula pensudai la de. Udah siam ya ka dur umrau ula le rit ya la de. Baru pol uong ya ki. Lada don ai ban sarong. Ai bakan long hautrai bat na ka benta jong u. Kumusol jong ka Tarsos. Hoot si sin menway ula long ubreu ubadap da ka jing sarong namar ka ikhtiar ka kerdan bat ka jing start ka maudon. Henry hakata kalenti la dongak ya u. Ubreu ubom jutip ya kajing penrit bat kajing penhapo ula dam krup. Kumubreu ubom jutip ya kajing bom doneye ula la banong. Bangam doneye yang ne percay. Ngadon tang kajing ai kajong ublay. Ubom jutip ya kajing long lek no jong ki baro ula day banong ngalanyaw sunrom lot menta ngam don day tang kajing kajong ublay ka mga don kam bat kata kalabyang yang ban kalong ukris bat ban yap kajing mentoy ula lot ula law ula kenterlot ya kajing tala baro kiba ula yo. Bat menta uang ngawat ngakwa tang ya kaba shisha kaba pakan la kaba dan haukres hadin jong kajing itu kajing tip kajing mat kajing syam kajing uyo Jesus Christ ula tip uneu Christ bat ka kajing shisha jong ka gospel kajing kisamla kibaya day dur bat ka gospel Christ. Ngakwa ban ong ya pi kisamla hakane kamien. Kum kisamla tiba hakane ka juk. Maap yang ala dang penmong. Ngakwa ban ong kum kisamla tiba hakane ka juk. Imat ngila sarong palat. Karu kom karu kom yat, karu kom yang ka kren ka kana ka perkat ka perdan. Kaburam berkajing skaurit imat kila hablut amadan. Ngimla syuk ban kok ngu ya ime ipa. Ban keren si kentien rum lang syuk. Ban keren ban penbet rum lang syuk. Ban ngim yok syuk ya kajingnya day. Kabaya iet haying hasem namar bangila sarong palat. Kajung ka perkat perdanjongi kala kenriang. Ban ngim salia syuk ya ka ne ya noru. Ngasngau bandong imat ngila donkam ya speed breaker.
Kom gibriu kiba makan ka jok ni don ni ka jinglong ka sarong. Ni sarong ya ka ai ka bangi la ban le ya pat ya ka ai ka bangi don. Ngakwa ban pen kan mau ya ka ne. Lok samla bat lok ba ye jonga. Bahang ne hapertei. Ki don kato kat ne ki jaka. Ki bangi la dei ban poi. Kawai ne ki jaka ka bangi la dei ban poi. Kadai ka hospital, let ka hospital. Nuar dai hospital bangi sengotu, ya ka dor jong ka jengkot jengkia ka bangi ngidon, ngi ki bok tiak hospital. But what kelet ban let hapatok, dai hapatok ba pin sengotu, ya ka dor jong ka jeng light luit ka ba pibidon. But what nom kelet ya ka negawai, let shalom jengtap. Pen sengotu ya ka dor jong ka jing sarong ka babidon. Bagi ki ai baro ki bangi sarong hang ne apertei. Ki dei tangkas ing bat ka kendaud pei. Kai kata ka spa jong pi. Kai kata ka bor ka jong pi. Kai kata ka jing start jong pi. Hato kam dei tangkas ing bat ka kendaud pei. Kane ka sinong Filipi banyak tu kandiat kabangi keren na kane ka subject kane ka sinong kabala ay kerteng ya ka house in Philip u Philip baar usim jo ka Macedonia ukpa jong usim Alexander bakraw uneu kun jong ule Alexander bakraw hadin bola job yagi hima ka pertai. Hadin ba ka pertai kalayo baki ki barok ki download hau. Kajing don jing ki pailaram dor ka rong ka rup ki kusnam kajing sensyar ka bam don syu balak banyak ringkat. Bat barok kila day banyak ngus yu. Tip ya kana gawai. Baswa ba unklat. Ula kwa ban ai kentien ki bakat du jong u. But ula kot ya ki generals ki jong u. But day hang ta. Ba ula say ya ki mau lenai koridor jong ka do nut. But ula penmi ya ki umat ksiar jong ka jeng sisa. Uong ya ki lai teli ki ai way. Ondang ayap uang ya ke senduk met yap jonga ong ya ki doktor kibat betam jong ka pertei bakin ra maki ya ke senduk met yap ke jonga tell the best physicians to carry my coffin banyak tu bawat ki doktor bat betam kiamla banbat ia ka jingyap aruong ya ki tengka ki jonga siang ya ki bat berat ya ki hamadan nadu naying hadu halum jengtep jonga ban yatu bakine ki ai baro ki bangadon Kim don bor hagabakut. Kiai baro kiba don na pertei kisahi hangne hapertei. Bat kabalai uong. Ya kikti ki jonga baro arteli. Wat bu yaki hapo sendok. Say yaki syabar. Ngawan siya ganega pertei teli. Bat ngan legru teli. Tahu deh. Alexander Bakraw. Ban ngimla ban lenlok ba ie jonga. Ya kajing penyerengkat ublay ha kajing im jongi ha pertei. Gidat sibuan ki ai ki ublay penyerengkat yang ide pertei. Ublay penyerengkat dia ka senam. Kapera UP ka senam jong pareng bat unegro. Lane ka senam jong kasi bat unaga ne wat udukharu bangia syajong.
Lada pites ka senam ka day bet A positif bila ne O. Kam day palat nang ta, bat ki way pat ki blood group. Belai penyerangkat, hakane ka kepok ka jongi ka pengitkan. Dan basngai, dan beraiko ngiatkan kumju. Bat da ka burom. Belai penyerangkat ru hadu ka pankana. Kan per ayupi ka pankana jong ka Miss World. Bat kutu ka nongkrong hasurok. Kasma kumju am. Kapan kana jong ka Miss Universe kam smasen kasma eji. Kapera yupi berduk bat uruspa aberration ru foot am halum jeng tem. Kapera yu uhe uhan badu riu patba nyihapan yang baro haga akhir kesni. Ublay upen nyerangkat. Ban ngimdon ni ban sarong. Hang ni hapertei. Ngasung dairu ban bu ka question ka jing maham. Ya ka jing sarong ha ka jing syakri. Buat nom kelet lok ba ie jonga. Ladang idon ha ka jing sarong ka jing syakri. Ba unong ruai ba bangtam. Bat unong tem bat bitam jong ka beneng ula kelon day hang ni. Melalong ha eden na kakperu belai. Mau kerdor baro ulalong ke jankup jong me. Usardios, utopas, baru diamond, beril, onyx, baru jasper, safir, emerald, baru carbonel, bat kaksiar. Kajing sinai ki kanjeri jong me. Bat iki tanguri jong me. Kaladon hame. Hagasni bala penlong yame. La tayar yaki. Melalong ukerup balasle ubaka. Henry kadok nut jong me kalameng. Namar kajeng itnat jong me. Mela pensniu yala kajeng start. Nakadaw kajeng pernai jong me. Kumno melahap na beneng ko lursay. Ukun jong ka step. Kumno la otno yame siya ka kendaw. Ubalaju pendem lin ni kejat benriu. Temela ong halakadok nut ngan kiu syabnang ngan kentiu yala ka ket haneng ki klur jong ublay bat ngan syong halor ulum ka jingeseng haki bakut pang syatay ngan kiu syalendat kilo ngan longkum ubah hajrang tam penban on sa penhyar yame syadujok syaduk try jong kaliulong ngakwa ban bu ik question lok ba ye ya pikir parlok samla bat yang hi lang baro ngakpa ban ong ye kene gawai lada pidon kasap wat bu ila de hakmat wat sarong ai ya kaburam syublai kano kajing ai ke bapiyo kano kajing la jong pi kano kajing don ke kerpang jong pi ai ke buram syublai lada pidon kasap ban ruai ban siau ban tem ban put ban syat ban kenti ban shna lane ban dro ai ka buram syaublai namar kawai kepala penkelon ni ki bun ki briu kam dei than ka jeng bi kepala penkelon ni ki bun ki briu kam dei than ka spa na ka jeng le donbor Henry kepala penkelon hi ya kis em ki patcha ki nongsenshar ki riu shong shuki ki riu donbor ki riu start kadai ka jing sarong jong ka buram dei kane kepala penkelon yo Nebukadnezar uparo usol u David hadu usolman kane kala penkelon ni ki riu don sap ki riu don nam ki thai bhab riu ki nang shat ki nang put ki nang tem bat ki nang ruai ki nang siao bat hooi kala penkelon ru hadu ki riu shong yeng ki riu madan ki riu shong bos ki lok ki lak barangan ong ye kane gawai lok ba yen ngasyap tieng palat yo bakandai kaneru kaban penkelon ya ki breu ki syakri jong ublay kajing sarong jong kaburam ka question ka pangidon kalong namar kata tip ialah ka jong ka jaka ka jong pi ka jonga bat wat syim ya ka jaka ublay
Lada ki breu ki mat ya ka jeng ta ha ka kubur ka dai ka jeng penkendo ka jong blai. Bat habau blai u pendon kam ya pi. Ai ya ka buram syau blai. Bat lada pi penkia ken mau ba kam dai ka jong pi. Lada pi penkia ka dai ka jong blai. Kam dai ka jong pi. Baladau blai man ban penkia un penkia hakano kono kopor bat baduai mono ngambakala ban ong ba blai un penkia haka baduai pastor umwi chairman jaga jing sang samla kasinat pedang un penkia lada kadai kapor ka jong blai bat penkia bat ken mau habat ni penkia ken mau kam dei ke jongi kam dei ke jong blai ki samla Kristan ki bay dur bat ka gospel ka jong Kris ka jrong ka ni ka subject tenrai ka bapor ka bangidon kalanang yat wut ngan su yat no ya kan ka jingya day dur bat ka gospel ka jong Kris nganam kran su eki babuon ki benta ngan poi no tang highway benta so ngan poi ka jik penkut bangan penkut no Bakata kalong bamla banlen. Bagi don sisya hi kijing bagi samla kia kendu banla ban penyeday dur barga gospel u Kris. Kajing kalong namar kijing bangi kendu ha kajing im jong kadok. Kapasdang na kepo kapatangan. Kakpo kamut hadu kumno ban yok kam yok jam. Kari jingkeli kalong ba ban jubab ka sorkar kamla ban jubab ikan ke jingkeli kumno ban bahaban miat ke jingkeli kalong ba juat bat kelenti kalong ba kelain kum ki samla ngali ban sim ki senjam ki ba bat berjerwat jerwat namar ka kpo ka batangan barga jingkermen ka bala janlip kilong ka syayong jang ki samla kini kismi ni sitom hi ban penidai dur ba ka gospel u Kris kini kismi la ya keren ni ka jing sisya namar ka jing klain bor palat bat kajing kenreang bat kajing mutlop jong ka pertai namar nge im ka pateng benriu ka kenreang bat ka mutlop si Tommy papinga dai dur bat ka gospel ka jong Kris namar ke jing terwa ki ba kring jong ka pertai ban ngim ju kham kwa ya ka bakim namar ka pertai te ka terwai ka jing im ka balai luit ka gospel Kris ka khot yang iban ya kalentik him ka perthai ka terwai ka jing im ka balai luit ban ngim kwa ai bakim ngim kwa ban syak te syak kum ka jing im ka bakim ka babet ka basngur ne ka bakentang da ka baburom wat ki bala don lok ru kim kwa ai ka jing im ka bakim por badang marwei kenja syano pidon ngakwa bapindon hasenda jonga ngakenja tenrai andala don lokpat kwa pade ya ka jing lailut kwa ban syate ban syakum namar ka perthai te haduk menta meneka terwa mdei tangi ka jing im ka balai luit henre haduk balai lan sendon ye zindagi na milagi doi barah Haduk balut sendan. Ini pendan kam ya ka. Sing the rock or rock the song. But then you dash against the wall. Car crash. Hit the run or run the hit. Sida upar. Lalu ngap to ngapaklah sida niche. Parlok samla habangi ong. It's my life, my choice, my future. Datipru syanu kanyalam yangi. Kamdai ke besok. Man penidai dur batu Kris hagini kesngi. Maringimat ke jing sisya bagan ke pertai kala bahabriu palat. Kajing bahabriu palat jong ke pertai. Ngema ke pertai ke bahabriu haduk kata-kata. Ngimla klem da itenat iskuin bat syok jing ik yaka. Ki badon kala peniyapnya yang ki rong jongka ki pernai ka dur jongka ka ilup usnyo jongka lele baken penjam kenap yang kamdai ke besok
mano balak bansyan haka jing ya selok jongka dan relok ba ie ka jing khot kalong ngin pen ya dai dor ila de bat ka gospel ka jong ukris ngan kerentang ini syua bangan penkut bangan syong parlok ba ie jonga ngakwa ban kedauru ini bahabangim ya dai dur bat ka gospel ukris syak bangan ong bangan ai pekan mau saci sien pat kajeng em kala ban ya halor sela karpet ten reina syapo kadon ka ahurba nge em maka pertai ka pernai ten re ka buri ya kajeng ngeu ka syapo bat kajeng dom jong kamit ka ai ka bangi saki ya kini kisngi kalong pila bandai unong syat unong yela kai sports unong penreki bebit dor ten re ka dok nut jong pi ka dap dak serwet rupa jong ki umat ki bela telur pila bandai ustad ba neu menrius pa ten re ka jing bom hun kaset patok yipi pila bandai uriu lak lui ten re ki sok kerdot jong ka jing em kite palat yapi pila bandai katiu kulap katiu bunrong kapapu itna dan rekisya jong ka jing imru kitar palat yapi pila bandai kasiem ka jing bahabriu tehenrei kosiem ka jing bahabriu pikut tang ha ka jing taba bat karong jong kisla Shalandat jong kajeng em ka bapahu. Piburi ya kajeng dok ka basisha. Shalandat jong kajeng pernai. Piburi ya kajeng sniu jong ki nyamra. Lok ba iet bangan syong no tang si minit. Ki samla Kristan ki bay day dor bat ka gospel ukris ke jingkeli ke bangin keli kalang kumnongin la ban peniadai dor bat ka gospel ukris kidan bun teli ki jubab terengga ban ong tang kane ngidon kam ban itu tikena yau try jong kata ka gospel bat ka dei kane ka bau pol ong hakan ke city sa ka Filipi bangan itu ya u badai ka bor ka jing mipat jong u bat ka jingya selok ki jing sya jong u habala penseriem yang ha ka jing yap jong u lok ba ye jong ni don kamru ya ka jing pen ko bor bat ka jing pen syat bor ka jong try namar ka jubab ka bau pol ai ha ka city kalong bangala banle ya ki a baro hauta ba pensyat bor yang kum ki breu kum ki samlangin namla henreu kris un yarap un pen kubor yang bangin la ban penya daidur bat ka gospel ka jong ublei un kerku ya kan ka kubor kublei shibon ya jing syak shitom ka jong pi hakan ka miet ka bakriat na ka benta kaburom ke jong blai. Amen. Ngengo yuble nanto kubor kabang yo snow ba jong ni ka subject. Mahi program kadan sakawi bag benta ka bangin mendep ha ni jeseng ba kata kalong kajing ai khublei kliang kani kadai ka benta ka ba kongsan ha ki jeseng ki bukum kini nama kadai hi bangin ai khublei mak liang ha bedeng jong ka balang ba pediang bat ka bor balang pendong ya ka jeseng te banum muslim Lasanya hangau Sherman jong ka jiseng 19 ban ai kublei
nakabenta jong kasinot kaumut ya ki pastor ki masan ki khot ki del kids boro ki bawan syakani kajeseng sinot ten rewat la ngayeng wanai khuble nakabenta jongsan purakawe ngamla banung kram ai khuble ya ki paranong kit kam ki khot bagi del kids ki balai simenta shirhem nadu ko basdang jong kani kajeseng sinot ko ar ha kijing lang phan kam ba da kijing sekri boro deling ba kijing simanda ser hem go jong phi ba ngidala ba pendep ke boro akor gom ka bet ba kerenti ke bangai kalong ke buram yo blei batru da benta kijing ya chafrang jong kang jong blei le ma kijing sekri jong kijing sam la sinot hagi jeseng boro ngal ai khu blei ya ki nong isi benta tigum ta ka digapor ngana asu ai khublei kelum ya ki nong isi benta baro ha ki jeseng madiblei nadu ki para syakri ki para lamingi apa puli nak tin juli ka jing duai ki jeseng samla ki para lamingi ki ruai pada mensiem ki jeseng samla ki bal ai ya ki ruai ki berpang ki kwaya ya ki syakri ki jong blei ki ba la ai ki khubor ki ba koridor nak tin jublei nadu I ex chairman I bala ai ya jing blei ki theme bat ki pastor ki ba ai ki jing kren menta kesngi bat kerpang nak bentai reben kipi marshering I ba lawan lam hapdeng jumi ya khubor ke ba donbor ba ka ba deipor khubor ke ba shagadar ba ka ba don kam kajing khot bangin kajing ke ba ya deidur bat ka gospel ukris lim kumta kalong kablan bangin khot yel di bangi long ki kristan ubleun kerhu hi pastor marsharing ya kajing syakri ka bakodor kajong I ha ka balang haki ha ka pastorate ha ka pastori ha ka snat kajong I baraki weki benta jong jeri ki babon sertap ka bai pastor I simenta un kerhu ya ka yeng ka sem kajong I hi baro kawe ngai khublei nak benta ki tu ki balai simbenta ha ka jeseng khawai jing ruai mandin nadu I pastor I balai alam ya jing khawai jing ruai bat ya kena simbenta baro ka long ka program ka job ka program ka bara sibode ya ki mensiem ki jongi balai ka long ka ngai khublei nak benta jong ka balang presbyterian mau kuria dak basdang na irben ti khongji pastor wa jongi iblo pastor in charge jong kabalang na ta ki teman besan jong kabalang ki dekhot komiti balang bat ka komiti balang hi ki bahapo ka jing yalam ka jong phi ngai dak jing start dak jing gubor jong sem khu jong ble kum kasinat gilai I ya ki jing pen khre ki babyang na dong shadong hakaje dei ban ka jeseng samlas nat ka baar nadu kasngi ka basdang hadu ka digapor ha bangin sa penkut no ya kani ka jing shem ka jongi hakaje lam ka jong phingilai I ya ka jing shem muntasir hem jong ki khot jong ka balang nadu ki palok samla ki khot jong samla ki hep khna ki long khme ki long kpa ngi I ya kisah ya kisah mentasir hem jong ki rempe yang kristan ki bala pediang sobha da kijing it yang I ki khot ki del kits hak yang ki sem ki jong phi ha bang irung hak yang ki sem ki jong phi pila sailut pila ailut ya ka bahatam ka ba pidon nak benta ban bit penbiang ya ki don kam baro jong ki khot bag del kit ya ki jing bam ki bang ki bat hyang bat man bagirung yo snow la phi bun kam la phem yo thia Henry Pikemen kemensim Pikemen ke danut namar bapio ban pediang ya kejeseng sinot bat kapau syaikedar ha kidur khamat ke jong phi ha bagirung ha kiyeng kisem ke jong phi bat phi las ai ko batam ban besar ya upai lang jong ka jeseng sinot ki balawan syakadi ke jeseng ha ke digesi lakalong ha katai kamadan gabang ila pulong jeseng bat haki yeng kisem jongpi
Kejaka long jeseng kaba bila jit kalong kaba itnat kaba ngam ngim jukham yoga kejaka kaba itnat kejaka kaba jan ka bit ka biang na dong shadong kalong kasngi kaba kemen kasngi kaba krau kasngi kaba kemen ka turut ka jongiru bangi i yopai lang jo boleh bagidan saudong dong kutu kejaka kaba lang bet bangin mani ya boleh ngam aratin boleh diang sno bha ya kijing mani ki jongi kabangila ai sheu ngirung nga kasnong jong phi ngi kat sabagi phai ya ki per sentiu ngi thu khana ki ong ba tang hamau kriya ki long ni sentiu pen kiu sheneng khendiat kim dolong ba shu pen hera sharum ru kam dolong ba shu kata kadi ke bakar pang kadi ke jing ai ke bakar pang ke jong blei ya kasnong ke jong phi ke jing hu ke snong ke jong phi bat ya ki barang wet ki balong nong snong hang ne ka khting ka jomle ka kren sibun sa phang ki sentiu bat apostol paul bi pastor ila kren mentan di belakang mau sibun phang jong u khat yang i kristan ba mangiru ngide ban su sing mangiru ngi dangilong kajing iubi ke jong reskum ki sentiu ki bapu ki ba pensafriang ya kajing iubi ha ka ne ke bersih ngim dan ai ban ai phi hinde banong khub leisibun ye phi ka balang persen mau kuria nandagi ai ba phi la le nakabanta ban pen bit pen biang yi nang kam boro ha ka jing biang jong phi ya ka je seng sinot ko jing dwai ka jing phin yai phu yai phing ban pen pau ye jing ubi ka jong gres chikani ka persei ubri un kurhu ya kabalang hi borok away ka komiti balang ki rimping ka stan ki khot jung yong sem ki jong phi uble un kor khu ya ka balang ha ka jing snaj ya ka ni ke mene ka ba he ka bitnat bada ka jing kor khu ki jong uble pinya seibor bandep ya ka mene ngatip pila seibor shibon nang teman pediang ya ka jing sinot tenre lingba ka jing pediang ka jong phi ya ka jing sinot ni karmen buble un ya the shu ki jing kor khu bagin the one saw ya sin ha mo kuriya ni ke mene kabala dep na dong shadong baganong kaburom ya uble ti hagani ka por ngan khot no ya iba ka balang kalapan bet ben ai khuble na kaliang jong ka balang bagan yo ban ai khuble yi ngan mlaban ai khuble yi we bi khot jong ka balang haringan khuble rangba iba ka balang kalapan bet ban ai khuble na kaliang jong ka balang ban ondai lawan mi hangni ka bagan khuble yi ngagar pa jengi baro na kaliang jong sanat ki khot ki delegates bat ki wede ki bamde na kabalang mau kriya begin yeng kum kadak ka jing songu ka jing soburom ka jing ai khuble ka bagarpang ya kabalang presiden mau kriya to ki khag delegates ba ki bamde na kabalang mau kriya sebagai yeng lang hari pol pastor biye nakaliang jong kecil semua lagi membau semua ke berkerau ya pi ya ka ka ba pi lale nakamta jong kesnot ke bagian ya pertu ke kan mau junong lai ke bahatam ke balang ke tresitom bar kolong ke dua ke jong kesnot buble nangger khu ya ke balang ke jong pi benta boro jong ke sekri kolong ke balang kumbang kalau mentan ke bayai pensusi ke jubi ke jong jis ha ka dik bersai lesu swaban sio Reverend Chairman, siap ngam sepulih ngam statement. Dari Reverend Chairman, ngayang hakaneka por nakaliang jangka balang mau kriak, ban ai ya kajing kublai, nakabenta jang pi barok, pi kumka balang presbyterian mau kriak, hau neus nam barok sisnam. Ngilaya trei sitom nakabenta ban penbit penbiang nakabenta kajingwan kan kajing sang samla KJP Sinat Pedang bat menta hakan kapor ke menta wadap dang kajing taj kajing dram jong kajing penkra kajongi hindrai hakan med ke menta ngilas ngau hun ngilas ngau ja taj sisa
habang yo asngau ya kitu kiten gerku kerdok bat kiten jong ka jing ku blei ka ba PPI kum un nong yalam jong ka jing sang samla sinot nak benta jongi kum ka balang na du bang ila yo jing tim ba ka jing sang samla KGP sinot pedang ka baar kan long ha kan ka balang ka jongi nadu ki nong serai ki god jong ka komiti balang bat ka balang barok ka wei senrang bat kentai ngidap da ka jing kemen ka bakrau nadu ka janmis ngi tho ding ki nong kit kam ki pastor ki god bagi delegates ki laya poi ha ka balang ka jongi pilaya rung sia ki yeng ki sem kristan jongi don napi ki ba samet ki don ki ba suwan sulej ru kata kam lei ka don nama ka de ka por ka bang haban long kumta te kumta ka jing don jong pi rengkat bat ngi ka balang ka wanra bat ka ai si bun ba ki jing kerku haki ai ki ba ken jado namar ngi yo sisa ya ki jing don kam dai namar ka jing wan jong ka ne ka sinot pilada ka sinot kam wan ngin long kum ju hi enam dan development ARUM wat ka yeng mane jong iru kan nom long kum ne kum ba PPI dagi kemat ki jong pi ngiyo ru si bun ki jing kerku haka mensem ka ba pendapat ka ba penselai yang ikum ki kun jong ka balang da ka jing kemen ka ba ken jaman sim Henry menta ka met ka de ka met ka ba khadu ka ba wat lada kum ka balang idang don ka jing trang ka jing angnud ba pinya don rengkat ban ngi tenrei ka por kam syak pila dei ban mi no nakan de ka balang ka jongi ban lek pai sala ki jong ki balang bat ban lek pai sala ki jong ki yeng ki sem ki jong pi hol se ki la ban don ru ki ban lek pai pat la shai ka sngi hakan de ka mit pila ban tia aram menta ka mit bar asimit na malashai ka sngi om don jinga sengsu nakaliang jongi ka balang ka bangi don ban a ya pi ka long tang ban ong kublai sibun impen pau ru ka jing sngeungu yai reverend kepi masyaring ibala pediang sngur mensim ban keren ya ka subjek jong ka balang ka bangi la penbet kadai sisa ka kubor ka ba ai mensim sibun a na ka benta jongi kum ka balang kublai sibun ya pi pastor ya ka yeng ka sem jong pi baro ka wei hoj ka long ru ka jing kublai ya kito baro kino ya sim benta klem da nyau kerteng yanu ru nadu bangila rai ban pediang ya ka jing sang samla KGP sendat pedang ngilaya kendu lang batkisan rang ba asnong kata Master Eswajri rang ba asnong jong ka mau kriya is Master E solang rang ba asnong jong ka mau kriya west Master D khajana rang ba asnong jong ka lum so reu Master H hasun rang ba asnong thlong Master Afan S kangor rang ba asnong nong rim sadau ubadai ru dukhat jong komiti balang baru ubadai ru dukhat jong ka jing sang samla sinat jongi ngilayat trelang naka benta ka kalaj ka surok ka lenti ka sengken bat naka benta ki babun ba ki kam naka benta ka jingwan jong ka jing sang samla sinat kenang ba ki ai baro kin long ki babit ki babiang hoj ka dairu ka jing mentoi ka bakrau naka benta ki nong song snong jong ki san teli ki snong bat ka yarap ru
nak benta jong pi ke bawan saka jinga seng sinot samla ba pinsuk hakaya gayeng ngilaya ya lang nadu kabasdang jong kajing penkra sinot jongi rengkat badu MLA loka MLA nak bentakan de kajing penkra kajing seng samla sinot tendrai ha ubna Desember arhajar ar peusau MRA jongi ula ai bor ya ka balang bat ya kirang ba snong bangin nang ya su kham sakmat kenang ba kajing penkra sinot kan long ka ba ya stat sasat de kumta ka arpeu tarik jong Januari araja apusan ngilalek ban ya kendu yau master pitensong deputy CM haka por lai baje bat ngila IT HU ya ki jing thok jing tar ki bayadai barok bat ka jing pediang sinot jongi nakaliang jong uru ulakular ban sim kia ya kan dekakam ban penjaj stat nak benta ka jing penkra sinot jongi hoj kalong sisa kumta kumbau ladap kular te kumta ki executive engineer ki officer na ki department baper ki layawan ban pej ban kemi yaka balang yaki snong ki tau yaki jaka ki bangila penbit penbiang ban penlong yaka jinga seng sinot baka jinga seng sinot kan long ka babit ka babiang pi ya kan dekakam ki department ki wan ban sedang nadu umat ar hajar ar fusan haden jongka election MDC bat ki department jongka government ki wan nakapor sekapor how news nem barok sisnem haka ar pukundai tarik jong benai Agust ar fusan nakaliang jongka kong ar kurba kabalong kadisi jongka is kasih hill district kalakot ya kisan rang ba snong bat yangi kabalang ha office day kam jong i ban ya kren ya ki babun ki kam ha ka bayadai bat ka jing pediang ya ka jing seng samla sinot bat ha ka khandai tarik jong September arajar arpusan ilakot biang ha office day kam jong i yaki executive engineer yaki officer jong department baper yaki sanrang ba snong yang ngi kum kabalang haka bahang ne ila geli yaka jing ya syafrang makila ila geli syapang ka jing penkra naka benta ka jing wan jong ka jing seng samla sinot haka kasan tarik jong Januari araja arpun reu idisi ila kot biang ya kajingalang haka balang mau kriak haka balawan lang haka balawan dau additional DC haka jinga don lang kit kot jong komiti balang ki sanrang ba asnong ki executive engineer ki officer na ki department baper ban ngeu tu ya kajing ya syafrang jong kajing penkra sinot badaden balawai kajingalang laya lek lang syakajaka ban penlong ya ka jing seng sinot ban pej ya ki jing bit jing biang ba ki jing ya jong ki jing penkra ki bala penkra nak benta ka jing seng samla sinot ila khot biang ya ka jing alang haka ar pu sau terik jong Februari arajar ar peunreu haka balang mau kriak por khat wei baje nak benta ka final inspection te kumta nak liang jong ka balang ni ai ka jing kublai yau chief minister jongi Master Konrad Sangma ubala no senjang khasan lak tengka nak benta ki development borok ki bang ngi penkra nak benta ka jingwan jo ka jing seng samla sinat kumju yau Master Pitensong deputy CM ubala ya trai rengkat bat ngi kum ka balang ban pendap yaki kular ki baula kular ni ai ku bleiru yai kong ar kurba deputy CM bariau ba shan bor warjri additional deputy commissioner is kasihir
bala sim kia na ka benta ka jing pen kra jongi ka balang ya ka jing seng samla sinat ka jing ku blai ka long ru ya ki traffic police ya ka ni ka ya kini ki medical team nang ki baya trelang bat ni ya ka ni ka sni baru asisni nang tangi ai ku blai ya ki executive engineer ki officer jong ki tenar sorkar ki baper jong ka jela mekalaya ki balaya trelang bat ni how news ndam baru asis ndam baka jing pen kra sinot jongi kalong kabajob ni ai ku blai ru yau local MLA jongi ubadala dehi uwan naka kendai tarik jong Desember arajar arpon reu rengkat bat ki officer jong ki department baper ban penti kena baka jing pen kra sinot kalong kababit kababiang ni ai ku blai ru ya ki volunteers ki bawan ki district naka district bat kumju ru sabar jo ka district ban trei ban ya rap lembat ngi hakan deka sni baro sisngi ya ki babun sertap ki kam kumju ngi ai ku blai ya ki bala ya ka pandai kan deka sound system nata kini ki live streaming ni aku blai yaki nambangi don ka jing sengu na ka benta jong kiru ka jing ku blai ka longru yai ba kaji arkitek nang ta yo ba lebasan kurba kontraktor ki bala trei sitom trei borba haka balala ban penlong ya kan ka jing seng samla sinot jongi hakan ka jing mandi ka batmai kumdi kumba ka dei ban long ka jing ku blai ka longru yai ba auspicious lengdo bat yai ba hamlet doling kineru kilaya trei rengkat bat ngi haka ba kilaya no senjang naka benta ka jingwan jong kan ka jing sem samla sinot ni ai ku blai bat pen pau ka jing sngeungu ya ki san rang ba snong ki baya telun lang bat ngi nadu basdang ban pen ya syaprang naka benta ka jing bit jing biang jong ka jing seng samla sinot sa sisen ni ai ku blai ya i Jerman jongi ya ki nong kit kam ya ki pastor kentup ru ya reverend KP Masyaring ki dekat ki delegate sebat baro ki bayawan siakan ne ka jing seng samla sinot ku blai sibun letsuk u blai un kurku ya pi te kum kadak ka bangi ai ku blai yakin de baro ki bawan siakan de ka jing seng samla sinot nga kerpat yaki kun jong ka balang presbyterian mau kriak kat ki bala banjadon lada don ki badon hang ne nang ta ki badon sya plau jeng mande ki badon syapo krum jo ka jeng mande hang do kat ha ka ba pi don ngau ba ban ya yang kat bang adang ai ku blai yau Jerman jong ngau ba ban ya yang kat ki bala ya ka ban ya don ki kun jong ka balang mau kriak Reverend Chairman nakaliang jongi kum kabalang mau kriak i ai ka jing ku blai ya pi ban i duai bau blai un ya rap ya pi ba ka jing alam ka jong pi ka jing sang samla sinot KJP sinot pedang kan long ka baya syaprang ku blai sipun do sengau baban ya syongki do hakan de ka por pan ngakepat ikikun samla jongka balang ka jongi ba pin ngau bha ban ai ya ka jingwai jongpi ka balong kadak ka bangi kum ka balang ni ai kublai yakin de baro akibayawan siakan di ka jing sang samla sinat ka balong hakan di ka balang jongi hang de hamau kriak
Tona kaliang jongka isketri jong jeng seng samla sinot tum dan jeng penasyo na kaliang jengka balang tan. Tona kaliang jengka balang rum dan syo kisi pemana. Kublai sibun pastor sai sinpat ya kikintin kerhu kerdo opila ai na kabenta jongi kom ka sinot. Kublai sibun ikhun samla na katu jerwai ka pas ngautiang ka pas ngomulu. Kadan kapor ki ai borok kapor penesem kapor ba nginya khlat te kemba phila ong nginai kan du i ka perthei na ngimia kan du ang niru kadang tagari ba pernai ka ba ublei ula pun khre ba nginya shem kum ge samlas nat ngi sai shem pat haus nem arajar runyo ha ka balang pestrian jongsha ngai ngu ublei ba dorang kat ban ngi ling ba jong kani ka jeseng samlas nat du ba sedang jongka bat kerpang ling ba jong kani kesngi gilamat sibun ki jingkerhu ngin mi nani da kejikemen ngin mi nani da kejikut ke bathamai ngin mi nang ni lemba kejingsuk ke bapalat ya kijing syampang ke bandri jai ya donot ya kejimut jung ya kulis jisu ngin mi nani lembat ki khubor ki bangin pentrekam ha kajing im kajongi kilong khubor ki bau belai ula ai kerpang na kabenta jongi ki kun jong kajisang samla KGP sinat bedeng. Ngin penwai no ia kani kajing mani kajing ublei dabang yarwai kajing yarwai kabalai spa nyu hulai. Kajing yarwai kabalai spa nyu hulai bading kata ankot ya i weni pastor orang ba jong kasat jongi Reverend El Karma flang in bu kajing duai nam ta ki bangila pendep nang ta in supply duangi da kajing kerhu penwai. Yu jisu a ban seriem kat baim haperthei dem ai tilut ildi ban syakri tang yublei wanda beneng jene ban wat yang ikibriu uthelut lagajing im karam jongi ban siu laispa nyufulai Yu Jesu aban ser yim kat ba im ha berthei dem ai tilut yala di ban syakriya uplei uwana boneng syak ni ban wat yang ikibriu uthelut lagajing im karam jongi ban siu ya uji suban ser yim ya uji suban ser yim ya uji su ya uji su ya uji suban ser yim yu Jesu aban ser yim badap daging kuas ngur ban yaram in jing jen jar blaham hakor de jur yu Jesu aban ser yim ki pop juju map kan tu jing in klem kun shu na do nun balash le ya uji suban ser yim ya uji suban ser yim ya uji su ya uji su ya uji su ban ser yim yu Jesu aban ser yim jing du wai ba snow brai shalom ulen kiu bun sin ban kot gerpan udrai harga jingken jahanta marwei ungu ude
sâu băng ban ya selong lupa uha boneng ya uji suban seryem ya uji suban seryem ya uji su ya uji su ya uji su ban seryem nghi để rồi nghi đáp được cái chừng ngongu yami au blay nam ta cái chừng shakri tiên blay bakodor bangelayo nadu kabasdang jongka bat hadu kani kamiet trong cái chừng penkut tu sia mau blay ya kaburam ya cái jingu bat ya cái chừng ro baro nama mete hok banyo ya kaburam ya cái jingu bat ya cái chừng ro bat ya rap kan rat baki ki bakodor ki bangelayo pediang Kektian ka baim ka bangilayo baro si sngi bat hadu kani ka janmet tu kan long kabor ban kersian ni ka jingat lenti jongi kum ki khun samla nang ni bat syakmat nang ya yalam ni la ka jong ka jinga seng samla sinat nang ya yalam ni la ka jong ki khun samla klam deklet ya la ka jong ka balang ka badana ka ni ka jaka kumju bara bangin mi no nang ni ka jinga slok ka bathiang tu pelat yang ni ka jingkel khu ke bakor tam ke jeme au play Jingai ke jong turai badu nong pen em jong Jesus Christ. Jingi ba ka bapla ka jong blai bau kupa. Ka jinga slok bat ka jing pen syat bor ka jong men sim bakut. Kini kin syong ka kin syong dapat kin buat ya ki kun jong ka sinat. Kin long rengkat bala ka jong ka balang ka badan ka ni ka jaka. Ho ya kitu baro ke mani bat syakri ka kerteng ka jong blai ba em. Menta bat syaki bam jukut ru. Amen.